Cuma berlais pak sepuah, lais pak sepuah. Ngongo ya Jisu hagane ke yu krish bakuit tongin ang IT ya ke jingang nur jongi ke jing tumu jongi baro idwairu nak benda ke inga sem jong tiadara nongkar bar hindring ut ki kun kam dame na benda ishim di meri nongkar baron hapadengi exam kan kas exam ka ben stangkat ve tarik dwairu nak benda ke inga sem jong Piending tersa bad kong Erstina Puwain rengkat basan mutkikun ba utrai ya ke jingkerku ke jingai e baro duaru naga benda walking karbani ba idon happen ke jing shitam ba jisu unle ka kambala halo jongi da ke jing rebele tongin ngai ti ya ke jing tumu jongi baro ke jingim jongi baro ai bau jisun chimdi pura ya baro ke jingang nur jongi bau nampen khoi pen khia ekibapang ki bashitam mendakasngi kadba kari India kapdiang ya ke sarkar ka batimai ngiduai kerpang naga binda prime minister bad baro ki cabinet member kumjuru baro ki MB bakin dup dap daga bor jong men siam bakuit banialam lendi ya ke ri jongi katkum ka saindur bad ka mono blai ha kerteng upa
Barukon, Barumen Sim Bakuit, Kajinga E Jungo Trai Jungi Jesus Christ, Barkajingi Jungo Blay, Lem Barkajinga Silak Jungamen Sim Bakuit, Kindon, Renka Bat Pi Barra, Renka Bat Piru, Kohimen Kopara, Tongin Sangeshi Por, Ban Puson, Halaka Jimu Jimbarha Jungi, Ba Nilale Pop, Nila Pinjinga Yalade na Uble na Ujisu. Ngila kongu yaka sur janga partai. Ngila kongu yaka sur janga bamen. Ba pensngabha yangi. Ngila pentalot yaka jingi mensiam jangi. Ngila kongu ban ngila kindi burom yaki kam janga bamen bunsin haka jingim jangi. Dakaba ngop haki kam auria ki pop kabala porukam. Ban ngila pensausi yaki briu dakak tin gatilich. Da ka perkat ka perdain jangi da ka jinglai jingkam jangi habang ila tamsneng yaki kimi ki bakhalo ngila pen sausi ya jisu habang ila le ya ka mon la jong ngila pen sausi ya jisu but ujisu kot uwering is such a scene hakane ka por bangin pen dimai ya ka jingim jangi bangin yaine badu jisu bangin eat ya jisu tongin aiti yaki pop jangi baro bangin panmap Jisu beid map yangi sai kud yangi na baro ki pop ki bangilale pen kud yangi na ki jing tingit jang ka pop kabala bit yangi nga pala ha uble vadon bhor baro bade happy ko hinmen ko para bangalale pop shibune da ki jim parkhat bada ki tin da ki kham da ki jingle kle da ka jingle palat janga da ka jingle palat janga da ka jingle palat bakrau e janga namar kata nakarpad ya kamaria bakoi kabayaisa katizoti ya ki angel bat ki rikoi badia pi ko himen ko param banduai nagabinda janga how try ublay jangi ublay badon bor baro ni sene yangi badendala map iki pop jangi unyalam yangi shaka jingim bam jekut
so nginia duwai idwai kerpang nagabenda Prime Minister Modi bat ka cabinet barokawe baga jimpen slejang ujisu jimpen slejang mensiam bakuit kan manjar halor baro komjuru baro ki MB ki ben smai mendagasni idwai ro nagabenda baro ki bapang ki bashitam nagabenda baro ki badan kapedeng ki jingale babun jait baga bor jisu nan trek kam halo jangi iwei pa iwei bakindup job haluruk suit halur bamen halor ki pop baro bakin long ki bakongu pasas kore ka surut rai koblei me na uba kie baro ki babha ki wan to ai ba mangi ki bakar part ye me ha ka jing don kam jangi ba da ka jing parasad men siam jame ngin per khatang ya ka ba bait ba da ka jim penya jame ngin le ya kata ka ba ngi per khat da utrai jangi u Jesu Kristo kun jame uba imbat sen sha reng khat bad me ha ka jingelong ka ve jung men sim ba kuin ublei junom la junom Amen. Kacing puli beningkong. Kacing puli na kitab Genesis. Hadien bau Abraham ulabam nau tau ding utrai blai ula khodia u pat ula ong ha u. Ha ei midon ula ong. Ngalayu sngawe kajing sawa jong me ha kakber. Bat ngalat septing namarba ngalaling kuj. Kumta ngalabure ialah de ula ong. Manu bayatu yame ba milaling kuj. Hatu milabam na uding ubangala hukum yame panom bam ubreu laong kakantei ba mila ai bakan don bat nga kala ai hanga ya uso jong utau ding bat nga labam ti utrai blei laong hakata kakantei ka e kani ka ba phala le kakantei pat kalaong upsenyula skor yanga bat nga labam utrai blei laong sahaup sen namar mi lale kani latem ya mi palat ya ki jinri baro palat ya kimrat kimreng baro men saya jaga kepo jong mi bat men sabam dau kendau baro shin ter kajing im jong mi ngan bu kajing shun hapdeng jong mi bat jong ka kantei hapdeng usambai jong mi bat usambai jong ka une usayo ban yu roj ya ka kli jong mi bat men ap thap ya ka khong dong jat jong u ka tin jong trai Songo yau blei. Samsis palai pau nombar praspa sapusan. Praspa sapusan.
Kajing puli ke baar, kajing puli na kecithi baar upalus bekhuit syaki Kristan hakurin. Ku para, namar bangi don kajuk kemensim jong kajinget kumbala don uta ubala tho. Ngalanget bat kumta ngalakren ngiru nginget. Bat kumta ngikren, namar ngitip ba uta ubala penme ya utrai jisu, un sepenme bat yangi. Ringkat bat ujisu bat an sayalam yangi lembat pi hakmat jong u namar kadai baro naka benta jong pi ba kumta kumba kajing ai kanang priang shiki babun shushu ki brew kandup penroya kajing ai ngu hakaburom jong ublay kumta ngim du jingkermen wat la kamet jong ngi kanang ringsuai ya kamensim jong ngi pat lanang roy ai bor Mana kasngi na marka ne ka jing jinjar ka basting bat ka batang shipor ka penkret na ka benta jungi ya ka burom bam chukut ka bakrau bat ka bapalat liam ya barok na bar nginget ni pet kmang ya ki ki bangi la banyo i andre ya ki bangim la banyo i na ba ki bangi la banyo i kine tang shipor andre ki ba ngim la banyo i ki sa junom na mar ngite balada ben prano ya kani kaying dara bangisyong ngin yo ya ka kaying na ublay kabane ijnom habaneng haying ya ka ba syam la thau da kitin jong utray Utrai undon reng kad bat pim. Kajim puli na ka gospel bakuit kat kumu Markus. Kaburam hame gutrai. Hakata ka por ujesu ulapai shaying balaki sinran badu paidba ulawan yalumbiang hadu bakimyo lachu wat banbam habaki kur jangu kilabana shapangane kilawan ban yalamno yavu namar kilaya ong ula lamvir bagistadain kibala yawan hiar na Jerusalem kilaya ong u Bilsbul u Shongha u badde da uramba kiksuit u beno ya kiksuit kumda ula kot yakisha u badula kran haki da ki parshi kumno o soitan ula ban beno ya u soitan lada ka hima ka yapai persha ya lade kata ka hima kanomne balada ka ying ka yapai persha ya lade kata ki ying kan omla banne balada usoitan uyang persha yalade badu yapai unomla banne henre un sakutno henre omdon bala ban rung jibor hapo ki ying ubryu bakalain bad ban lute yaki mar ki mata jongu lemda ukum shua ya uta ubryu bakalain bad nangda usalute ya kiying jongu. Shisha nga ong happy ba yaki pop baro jongi kun bendriu ba yaki jingkaran ben ble kadba kikren onamapno. Henry uno ubakren ben persya ya umensiyam bakuin. Unam yo jingmap lano lanoru.
Henry unkit ya ka pop bam jikut namar kila ang udon ya umen siem bam kuit. Te ka kami jongu bat ki himen ki para jongu kilawan bat katba kidang yang habar ki ying kila pa kot yawu. Upait ba uya syong taviar yawu bat kila yatu hawu. Ka kami jomme bat ki himen ki para jomme ki don habar bat ki don kam yame. Henry ula jubab mano ka kami jonga bat ki himen ki para jonga ula peit ya kita ki bat syong taviar yawu bat ula ong kini kilong ka kami jonga bat ki himen ki para jonga jaru bale ya ka mon ubale ulong upara bat ka para jonga bat ka kami jonga. Ka gospel jong utrai Singero yame Chris. ko himen ko pera bat pikina bayid baro ha utrai Jesus Christ. Mindakas ni utrai ubale ukli yengi iwei pa iwei ha e medon. Where are you? Kane kalonga jingirli bajiliu kane kalonga jingirli kaba sho jimut kane kalonga jingirli kaba ujisu ukirli yangi nakipo shakipor haye medon ladangila banjuba bha yakane ka jingirli nginsa sauto shapanga jinglong jongi shapanga jingim kaba mangi im bale ubale ukirli yakane ka jingirli hangi namar ublay utip ngim padon haka jaka bangi de bandon mano bakli yangi where are you balengi don kamban kli where are you namar ngim don haka jaka bangi de bandon lesa kimi ki pa jombe kin kli shano hae pidon lese ki ba halor kin kerli api hae pidon bale ki kerli namar pim padon haka jakaba pidon pide bandon pilaja haba ngila penja ya ka jingim jongi haba ngila kindriya jaka haka jaka kaba uble ulabu yangi ublay unsa one word badunum shamshu yangi haka jinglong kaba ula ai hangi ngi baro ngi don ga jinglong ublay hapo jongi lada de ki kinna lada de ki samla lada de ki longumi longupa ngide bandon kawe ka jinglong ngide bandon kawe ka identity ngiong identity ka jinglong jong buryu jongi kayo ya kadur kadar haba ngi yasrim badu bale bad ngi kongu ya ubale haba ngi ya rengkat badu bad ngi penmi ya ka jinglong ubale na po jongi ladang ngim treban ngim ya kata ka jinglong kun ubale ladang ngim treban kongu ya wu ladang ngi shashkor nes ngap yano ngin sa dono ya ka jinglong kun ubale lada de piki kinaru pile ben kerli haye pidon nangda bale ng kerli yakane ka jingkerli where are you namarba kadon ka ere kaye kabalaja happy ban penja ya ka jingim jambi lada kerli api haye pidon ka wan biang ya ka jingerli
but no pidon. But no pidon. With to whom are you now? Ngilaban tip, ngilaban yosngo, ya ki jingjia basngo si kerleng. Ki briu ki wad ya ki kina. Hagini gisngi ngalayo ya ka jingkar pad banduai. Fathers ngaba duai lem. Itai himen, itai parajong ila jaminda shi banaitam. Kidang wad ya itai briu. Where are you? Ngimtip hae pidon. Ni siya Diyos ngo siya pangi kina balaja na ying. Ni Diyos ngo siya pangi samla baja na ying. Haba jana ying kibayid batoin baro kile ayu kidang washa ki kalau ki washa ki lungi wa ki leid washa ki sorsha ki jaka baro kabadon ka possibility kabadon ka chance ba kita ki beriu ki poi Henry Kim Lapshu bale namarba lese kila kongu yano lese kila banlom paralok don born ki kinna ki kongu ya ki paralok Don born ki kinna ki kam shashkor ye ki briu ki ba kren laipo rukam happy. Don ki kinna but ki samla but what ye ki longu paru ki ba kam kongu ya ka social media. Ya ki ke baro ka bangi don haka TV haka internet haka YouTube but ngi board. Habangi kongo yano light no ya ka sur jongo bale kae ka jimmi jonga ta ka jingkongu ka jingtam sneng jongi ngin sa ja lindi ngin sa du no ya ka jinglong ukono bale ngin sa stamban sngo la rain ngin sa stang bang ngim long shu ay Kinstang ban snow ba kilong ki balingkuit naman nadu kata ka por haba kilastang ban le kano ka kam badlarain klam rain kaya ka ban sadya hangi ngiru ngim kwasyu ban mi shabar ngi buriya lade habang istang ban jingay na ujisu habang istang ban kongu ya uksuit Habang istang ban kongo ya kano ka sur ba itin nuts ngautan nut kaya ka ban sadya hangi ngin sa ngau larain ngin sa stang ban ngau tiing namar ngi don badno don buon ki kinna ha kane ka juk ka bam menda kistang ban i yaid bat ki briu bamde ban yaid kistang ban yajan bat ki briu bamde ban yajan Kistang ban yajan bat ki kam bamde ban le. Kistang ban tamseneng ya ki kimi ki pa. Kistang ban tamseneng ya ki bahalor. Kistang ban tamseneng ya ka suru bale. Kistang ban tamseneng ya ka balang. Kistang ban tamseneng ya ka suru bale sur bakren hangi. Tang shipang Ladang ipet ya kane ka binta jonga jimpule banyingong na ka kitab Genesis ngi sautu ublay udon barabor batki ublay ushait wan yakendu yaki mangas ni Henry tang shikilip mat haba kila yo lad kila lekum no kila late ngap no da way path ubalong ubachalak ubalong ubalarain ubalong ubapenlarain ubalong uba pending, ubalong uba penlengkoy, ubalong uba pinjot. Kani kalong ka jinglong jambon gi kinna, kumnuksa. Kadba dang don kimi ki pa bat pi pilong tips ngi. Kadba dang don nongi kai haka class jombi pilong tips ngi. Lada piyola shi klip mat, haying jombi, ne ha school jombi, Pinsestang ban shashkor yano ya kasur jongu bamen. Pistang ban snap ya ka jingsawa saudong jombi. But pistang ban leki kam kalam rain.
lada pitip o ime Islam banwan saying pin late lang bat ki paralog don bon ki kinna ki balekum gini ki kam denyam de haba pitip ime ipaim don haying pin perlong tamasya palat haying jombi denyam de lese pi kot ye ki paralog lese pi lei saying jongi paralog lese pi lei shakalau lese pi le de kinna shinrang lada de ki kinna shinrang kin leitin ya ki kiad bad ka biri ya ka cigarette bad ki drug khane katai bad enda pila dep ki kam baklam rain kai ka ban sajia pin pikwa ban buri ala de namar pi sautu ba pila le pop pi sautu pila le kam auria pila sautu minda omlong shu ban pau habar omlong shu ban peni ala de habar te kumbale yakine arngud ngistang ban buri ala de bad ublay unman kirli kumno haye medon namar ublay utip baron adong sha pangjongi ujisu utip ya baro ki kam gi bangele ublay utip na dong sha pangjongi washwa bangi mud ban le kano ka kam siniyo ublay utip ki kimi ki pangjongi kimtip kinongi kai kimtip ki bahalor kimtip bad habang istang ban le ki kam siniyo kaya ka jingle jongi ngistang ban jingai no na ujisu ngistang ban jingai no na kimi ki pa ngistang ban jingai no ya ki bahalor ngistang ban jingai no na kinongi kai ngistang ban keren lai purukam persaya ki nalor bang ilale pop nalor bang ilale ki kam klem akor minta ban buri alade ban yada alade bon sin ngile kumno nginong kimi ki pa jongi kilong ki basiniyo kim shayangi ban lebha kim shayangi ban late lang bat ki paralo ki perking palat ngikinoro ikinongi kai kita kinongi kai ki perking palat o ngam so utan na shuban late shaka school ngaya kendo kinna kumne namar ba ki nungi kai ki long ki baba ki perking ya ki kinna don ki kinna ki ko ban kindria jaka kindria school namar ngam sautan na chuban leisha kataka school namar ki maili yanga ki maila dianga ban lemon don bon ki kinna ki ko ban pep school namar bale kadba pidang kongu ya uksuit kadba pidang kongu ya ubamen lada don giba kangla dia pi nakata ka jingim pi rai kumno kimi ki pa kim long babash kim long baba ki nongi kai kilong giba siniu ki bakhalor kilong giba siniu nangda pis tamban buri ala de kane ka de ka jinglong jong giba tamsne denyam de ya ki baba ha ka jinglong kin hiarno arsut shaki kam siniu kinna ki ba pule bha hadu kapor bakilong balului kistang banlong gi badakait kistang ban hiarna ka jimpule jongki bale nadu kapor kistang ban konguno ya uksui kistang ban peit ya ka film basiniu kistang ban yaid bat ki paralo ki basiniu kistang ban mlin ya ki jimlin basiniu nadu kata kapor kai ka ban sajia kin sistang ban hiarno na ka jimpule minda hat lada ki shong krekot ru kim laban pelau jingmod na mar kala rung bammen ha ka kli jongi kane kalong ka jimma ka babun sin ngiyo i ha padengi kinna don bon ki kinna ki bangop ha ki kam auria kam siniyo na marba kila kindria jaka kila ino ujisu lada pi ki kinna ki basho hang ne pilang ban puzon hakapor pedang kam kinna pilang kam riubale henre suki pasuki anda pila stam ban he ban san pila kam ngap ya uksuit kasuruksuit kalong uba pedengdu ha ka jingim jompi ban ya ka sur jong ubale uba karen happy nangda kala jiayu pilas tang ban mlin ya ki jimlin basiniu kawe hadin kawe pat yanda pilas tang ban mlin ya ki jimlin kawe hadin kawe pat kaya ka balajia happy
pilas tang ban long jaitu, pilas tang ban long domriang, pilas tang ban keren kela, pilas tang ban pai ketin syaki kimiki pa, pilas tang ban yadaya lade dakum bun jait ki jinglong kumne. Bale mano babakala omde namarba kimiki pa ki long ki bakala. Henry namarba ban yadaya ka jinglong basunyo jombi pistang ban shimno dakaway pat ka jinglong kumbala shim u Adam. Ublay patlong basunyo, ublay ulang babarabor. Henry minta u Adam ulas ngula rain palat namar ka kam jongu ulas tang banong kumno ya ublay namarba melapaya nga kata ka kende ngalalepop. Bunsin ngi kinno ya kino ngi kai ngi kinno ya ki bakalor ngi kinno ya ki kimiki pa ngi kinno ya bun ngut ki badon ka binta ban sumari ngi ban yong kilong ki basiniu kim shaya nga ban lekum ni kane kalong ka jinglong ka ba matam ka ba jia ha ka jingim jong bun ki kinna onde tang ki kinna ha ki jingim jong ki samla ha ka jingim jong wat ya ki longgumi longgupa Baro ki bruyu ladangi paid haka jingim jonki bale ki longi basiniu kadena markane ka daw ki kongu kimde ben sange ben shashkori ki bruyu minta pide ben keli ha e pidon nangda pide ben keli but no pied bunsin with whom are you going very often who are your friends Mano bade ki parlog jampi, badno pilait kambun sin. Kino ki beriu, kilong ki parlog batimai. Jubah bianga, hatode nadu kata kapor, pelas tang ban yaid bad uta uberiu, kata ka beriu, pelas tang ban lomba siniu. Minshua pilomba lui minda pim kwa duaishu minda pim pis alia ban late mass pis alia ban late sacrament pis alia ban late plapop pi haba ong mano duai pim sautanashu namar ka boruk suit hapo jompi kam shaya pi banduai Kaboruk suit kam shashu yapi ban lay shajing mas bakuit. Kaboruk suit kam shashu yapi ban late mane yaw jisu minshua pilong ki kinna ba shirhem ban mane minda pi kerlalong kinna kaba jaitu banduai bale badno piyaid yano pi kam ngap. Whom are you listening? Do you listen to Jesus or do you listen to your friends? Manoba pasiya bun kiye baro kabam yade bat ka surjong obale. Nadu ka poru Adam bat ka im kila shashkor kila ngap ya uksuit ka jingim jongi kala kala. Kajinglong jonggi kala minshua kimju kinno yau bole minda kilas tang ban kinno yau bole kilas tang ban yakajya hapadeng jonggi kilas tang ban yadom kilas tang ban ya bishuni kilas tang ban ya pinbait yakata ka sukka sain haki inga sem jongi ru kashai jia kumne lese hapadeng kimi ki pa jongi Hapadeng longgomi longgopa kadon kum kane ka jinglong denagata ka daw jisula ong haka gospel minda kasngi kaying kasem kabala yashrut paramaki kinum laban yim slam kinso jot minda buon ki ingasem ki kam kongo ya uksoid banya jisu buon ki kon minda ki kam i dia uksoid but ki kam jongo Banya ka kam jongo bale. Soto niem nagadaga daw buon ki kinna ki barrio bale ki kerlalong ki basiniyo ki kerlalong ki bajaitu ki kiar na ka kerdan cimpule jongki ki bastard kin stang ban hiar
Kibadon ka sap ka pong kistang bananga ya kata ka sap nagabinda ban mane uksuit banya mane ublay shisha. Te kane ka long ka jimma ka ba ap yangi. Lada pe ki kinna pim shimkia ya ka kam ublay. Lada pim shimkia ya ka sur jisu bakran hapi. Pin salong ka daw ban penjot ban penbara ya ka sukka sain jong hinga sem pen salong ka daw ban penjaw umat ya kikimi pa lada kikimi pa kim kit kli ala ka kamram jongi ban ngap ya jisu kin kalalong ka daw ban penjaw umat ya kikon kikti nagata ka daw jisu ong lada uno Ukran Persya ya ukuno beriu yang semap Henry uno beriu Ukran Persya ya mensiam bakuit omdan jimap minda neha kalaway minda pideben sawtu babaro mangi ngi imbadu mensiam bakuit ngidon hapo jongi ya ka bor jongo bale ladangim kongo ya kane ka bor jongo bale lada de ki kinna lada de ki samla lada de ki longo me longo pa kadon ka jimma ka ba ap yangi habangi ki kristan ki balayo pidiang yo mensiam bakoin bala shapen gandang da ka bor jonga balang roma ladang istang ban lemon da ka ba kinyot no yo mensiam bakoin hapo jongi ngi baro ngi im ha ka jimma compare lada de ki kinna ne samla ne longo me longo pa ya baro mangi ngi don ka jing sautu ngidon ka suru ble bakren ka pojongi lada pis ngabjar pin sayos ngo ya ka suru ble ka keren ka suru ble kan keren hangi ban kiharna ka pop ban kiharna ka jing siniu ban kiharna ka jimlin basiniu ban pen bhashu ya ka jingim ban wad ya ka lat ka lendi ban pen bha ya ka jingim jongi Nagataga daw uni usnem uppa bakut ula pen bana usnem jangka jing tuwai ban job halor ruksoid ban job halor baro kid daw ba pen jod ya ka jingim jangi ban pen jod ya ka jingim jangi kinna ban pen ya ka bor ba pen jod ya ka jingim jangi samla kilongo me longo pa ni don ka bor ba penim yangi ba pendima yangi kata kalong ka bor jong ujisu But ngidon kam ban kongu ya kane ka bor ha ka jingim jongi. Lada ngikikina ngimtre ban kongu ya kane ka bor kadon jima. Kaprip lagi kemajumbi. Keli ala deminta. Haye ngadon. Badno ngadon. Hato ngala Penja nakajingi du Chris. Minchuang along riyubale. Minchuang ala eat palad banduai. Minchuang ala eat palad ban late mas. Minda ngasalia banduai. Minda ngastang ban salia ban late mas. Minda ngasalia ban imba. Henry ngap kam sautanad ban leki kam siniu. Jisu ba eat. Karku yanga pendima ya ka jingem janga medang kili yanga barabor kokun shano medon hae medon badno medon bale melong kumne minjua pilom baba bale minda pilas tang balom basiniu bale pilom bajaitu karpadia jisu jisu ngala bakala ngaku aban man pai biang ngaku aban don lambat me ngaku aban imbano ke jingim jonga karku yang jisu ai bori nga jisu banga kwa lait luit na ke jimlin basini baro ka bangala mlin nadu kata ka por ngala stang balon jaitu nadu kata ka por ngakalalam basarong nadu kata ka por ngala stang banjingai no na me karku ya ke jingim jonga karku ya ke inga sem jonga karku ya ke kimi ke pa jonga karku ya ke himen ke para jonga babara mangi ngilong gibabha. Yan ro ya utrai Jesus Christ.
งินยังเงินปลายก็จิงเอ็ดก็จงอี lai spa an rupuwe. Ablay kopa ngis ngongo yame nagabindaga jing don jame hapadeng changi bangi wanra hame ya ke jing karpat barit changi bamen nang pen seizo ya ke jing duai changi bamen karku kardo yangi kadba ngi karpat I da ke jing rit ya ke jinga e ke jing karku halo changi Nak tahu apa buku jengi, bishop jengi, kelengdak bagi katkes. Badak apa job suai lah de, badak apa job suai hal lah de. Ya kajik pun suai, kini rap lem, ya kajin hulang berat, begini elak percaya kusut. Ikut part me ikut try. Karpat me ko try. Nagam tagan egar Pakistan jengi, bangin umsha ya uksoy, pasnashar lor jengi, taga jing apa, kalat bafatam ya uban penjar jengi, ngikar pada me ko try. ngi karpat me ko try Nagabanta jungi iway pe iway, pangine siya barabor bat ukris bat ukso, yapren ki men para jungi, ngi karpat ya me ko try. ngi karpat me ko try Nagabanta kito ki Kristan, ki bayalam ya ki wepat siya kapor, bagan singatho ya kajing mensaw kabaki wanra haki hima ublay, ngi karpat ya me ko try. ngi karpat me ko try Nakamta ki breu baro bakajang perkhat ya kabay nang bakraw kaba ap hak ki peneng kan benslur ya ki banjob ya kajang penshoy ni karpat me ko try ngi karpat me ko try ko blay ka ba isne ya bahro mangi ki ba don hakene ka jinglenium sngi utrai karko kardo ya ki jingkar pa jangi karko kardo ki kinna ki samla ki longome longopa ki longing long sem jangi bangin dup ya jan bat me bangin dup shash korye me bangin dup ya rangkat bat me bangin num jalinti mi pan ya kane da ukris utrai jangim Amen. Lai spa an rupusa. Lai spa an rupusa.
duai ko himen ko para baga jingkinia janga ba jampi kalong ka ba priang hon hau blay upa ba don bor ba ro Ko try pineng tingkinya ikti jompi. Nakabenta kiro. Rom kerteng tu. Yangi mereka balang buku cengu baro. to pay to kamis ngobha ya kanega jing shakri jongi yame ko traingi karpad bagata ka bangi torwa kalong ga jingai ka bas pins ngobha yame bar ka jimmen to jimpen roy ya ka jingi jongi da ukre su trai jongim Utrai undon rengka bat pim token tiu yala ki donut tongin aingu ya utrai ublay jengim dashisha kalong ka basyong hok bat ka bade ka deiti jengi bat ka jimpenim yangi hamal la ka por bat ka jeka banaingu yame ko kinrad ko pabakoid ko blay badan bor bat bam jikut lemba utrai jangi Yesu Christ namar daga jingka ya ula pende maya ka jing lombri barim badaka jing shashitom jangu ula pendam no ya ki pop jangi daga jing me pa jangu na ki bayam ula ple ya ka lendi sha ka jing imbam jikut badaka ba ukiu shame kopa ula ple wang ya ki kardop ka beneng bad namar kata rengat bad ka kinhorn jangi angel bad ki rikoid ngirwang ya ka jingruwa ya ro ya me bad ni pen bana kalem sangen bat pikin na bayid baro duway na do ka donut baka borumen siyam bakuit un ki im sashasin ha po jampi papindup yo ya ka bor ban job halru bamen halruk suit halor ki paralo ki ba penshoy pi halor ki parlo ki ba penjay pi naga jingi du kris halor ki paralo ki ba pasiaw hapi manle ki kam suniyo duway na do ka donut komen siyam bakuit ubasyang hapo janga nga kongo yame bat duai ko blay ko pa pen kalain syusyu yanga dakane ka bor banganum kinria jaka banganum jingay no name bangin impuda ha rengkat bat me ko Jisu dashisha melong bakoit ko try kata may jong ka jingkoy barom namar katang ikarpadya me to pen kuy pen gandang yakini ki jing tarwajangi da ka bapha ya umen sim jame kum ka umjer halo jangki bakin kalalong yangi kamet bagasnam jangotrai jangi o Jesus Christ ha ka por baladino yavu badala ka mons ngabha ula pediang ya ka jing shashitam ula shem ya opo bada ka bai ngo yame ula ke dia yavu badula ai halake sentran u ong to shim bato bam na ka ne pi baro namar ka ne kalong ka medjanga ya ka bai naiti na ka benda jampi
Hagaju kerukamendala la yabam ula shimya kakuri bada kabai ngo biang yame ula ayaka halake senran uong. To shimba to dina kane pi barro namar kane kalong kakuri janga snam janga jutang batimai bad bam jikut ya kaben pen mi naga benda jambi bad naga benda ki babon naga benda ki jingmap ka jingmap ya ki pop to le ya kane ban kan mau yang am kosnam bakardor jango Chris to pen koi dia ki men sim hadim pen koi pen kia ya ki bapang ki bashitam ya dai yang inau bamen kajing maya jong kajing et kata sin bagi Namar kata ngi ke bapen menda ya ka jingia bat ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko tra ya upo janga jingim bat ya ka kuri janga jimpenim ngi da ai ngwai dem namar mela nyu yangi ki babit ben yang hakama jamme bat ban shakriya me da ka bas ngeverit ngi karpad yame bangi ke bayo benda hakamet bat ka snamu kris ngin ke bela penyat le kawai da umen siem bakoin takan mau ko traya ka balang jame ka bala priang hasatala ka parte but to penjana ya ka ha ka jingit rengkat bado Francis upa bakoi jangi Wilbert Marweno bishop jangi but baro ki lingdo but ki rinium takan mau lemro ya ki himmen ki parashin rang but kende ki bala yodia da ka bakarman ya ka jimmi pat but ya baro ki bala kalat no ha ka jingit sne jamme top diang yakish aga jingshai ka kama jamme to yisne yangi barangi karpadia me barengkat bat kamari yati suti bakoi ka kame jango bale wo jaso bakodo kurim janga ki apostol bakoi Francis de Sales bakoi but baru ki rikoi ki bela pensngabaya me pateng la pateng ngin longi babe banyo benda lem haga jingim bam jikut but bangin ya ro but pindan buram me da ukon jamme o Jesus Christ Davu lembadu badhavu kanlang hame yublay upa badon bor haka jingelang kaway jungamen si mbakui barro kaburam bad ka jingero junom la junom Amen. ko himen ko para tongin duwai nagabinda ka jingeda jungu jisu jingeda jungu men siam bakoi jingeda jungu blai upa halo jungi pa baro manging in light na ke jing sinio bangin light na ki parallo ki basinio ngi light na ke jimpen shoy bat ke jing thalot i duairu nagabinda ka India i duai kerpang nagabinda Prime Minister Modi bat ki cabinet bat baro ki MB ki ben smai min dakasngi ai ba umen siam bakudo nam penslaya ki bakin barabor kin perkat ya jisu batkin kongu ya ka sur jongo belai man ga kelip ma jonga jingim jongi kopa jongim ba ha bening ka long ka bakui ka kerteng jame kan wan ga hima jame ka long ga mon jame ha kenda ku ba ha bening to ai yang iminda ka jimbam jongi ka ba halaga sni but map yang ya ki rengkang jongi kumbangi rungi map ya ka beles new yang but what elam yang isha ka jimban shoy and rate of light yang ina ka basiniyo top light yang ingi karpat ko try na ki jinx ni barro ha ka jinx bun jamme to ai jinx of jinx sign ha ki sngi jangi knamba da ka jingaram ka jingis ne jamme ngi light baro bona ka pop bangin yo jingada na ki jing jinjar barro kat bangi dang up kamelendi ya ka jingarmen bakoi but ka jingwan pa jangunom penem jangi u Jesus Christ Amar ka jume kalong kay
Chinam. Kotrai Jesus Christ, meu bela ong haki apostol jame, ka jing suk ngai happy, ka jing suk janga nga ai happy. Wat ped yaki pop jangi, Henry ya ka jingai janga balang jame, bad ha ka jing spoon jame, tai hakaya ka jing suk bad ka jingya tali kawai, kat kum gamon jame, mame uba im, bad uba sensha, junom la junom, Amen. ka jing sukutrai kandon, bara bo rengka bat pim, Rekabat dab da ka jingi do Christ tongin yai ngu markeliang. Hakumi ukun lambro jango ble. Hakumi ubakit na ka pop janga perte. Sukito ke balakot siya ka jingka wai jango ukun lambro. Broken rod, kamlang sa hawak, pamandrom ko kaying tanga, lesyo ako na pagkakti, kapagasim tanga, kapagsiyahi. Arspa pra. Arspa pra. Bisa
Penishim kaslashi spa and jupusan. Snow hadem kosiu. Kumen sim ukris to pen ku yanga. Kumen ukris to pen im yanga. Kusnam ukris to tendap yanga. Kuumda krong ukris to sat yanga. Kuching shat leben ukris to pen klan yanga. Kuchisu babha to shashkor yanga. Hapo kuching mong chumi to ayandi. Wat sha yanga bangan klan no nami. Now no shin maman to da yanga. Hatamir kuching yap the kot yanga. But to all mangan one shimi. Paring gat but kiru ku chumi. And to biaro yami chinam na chinam. Hakmi Changa sim changa. Madwai mangakat bat yami. Paman shan no changa. Yagaching snowy changa chinget. Gabagaching slide bishisha. Nagabandala kipop. Madagaman was keman lebhano. Kadbaho ko ladehi. Nagaching ibachiliw. Bargaching the slime and sim. May busani kita kisantri kichimba mukadortam. Nagabakan mau gitu kitin. Ibaw dabit ng tulpa. As lembaw la kren shapang chumi. Uchi supabha. Kilasam kikitib kikchat chunga. Lenyaw kishing chunga baro. In pai shakaslashi spa iway. Kajing duay na kabanta kiling do jungi. Ko chisu to pet na kachiso alag chung kiling do. Nagabanta kajing kalabang mo chung kinokop. Katshab kiti balapan sila chung kikin bitigit. Baki tamang kasniya kamet paklam topriya chung me. Wat ay bikirim yang shintu chung kikin bitchakalya. Baki sakar ang nakasama kador tam chung me. Chung ki padam bit partay. Kin jabling, chung chung long dog, now chung me. Preaching tray chunky, but in say so but I will do but shakiri can a partay. Can long yaki ching men catching again happening. Amen. Tong in near Dubai. To ai ba ka kam jimpen kia jame ko try kan snow sene ben perlai na ki lindi ba kendriang jangi but kan yalam yangi ha ki lindi ba be da ukres utrai jangim. Amen. Utrai undon rengka bat pim. Kabat kiru. Nguya ka klejambi karpadi ka jingkarku na utrai. To utrai un karku kardo yapi badun suma suker yapi. Amen. To ka kamat jongu kanteng shine happy bad un peni happy ya ka jingis ne jongom. Amen. To un pet id yapi badunai happy ya ka jing suk jongom. Amen. Bad ka jingkarku jongo blay badun bor baro upa barukon baru mensim bakuit kan hiar happy bad kan sa bat pi junom. Amen. Ya leisuk ban pen bana ya ka kubor babha jongo trai da ka jingim ka jompi. Isong yaw. Shim ka ching ripen good naganamba shi spa sao puhnyo. Anamba shi spa sao puhnyo. Bye.
simba kut. Malang ba menikong Juta Bravo Janam Janam Amen. Kudanur bukut tamu Jisu. Ais na yangi. Kumaria kunung erap ki Kristan. Lain tajungi. Agateng Pablo pun bermensimba kut. Amen. En je rooi trouw Jesu Christ.